Kinong teri jong ki bank habarok kwe keri India ki baha opo ka United Forum of Bank Union kin sange teri kam ha ki arsengi lenter kata ka arpulai bat arpusau trik mentau banai leber arjar arpusan. Ban penbore ke sorkar India ban penteri kami ki mak jing dawa jong kinong teri ki bateri ha ki bank beper ha keling keri India kumju ha kini ke jalan Meghalaya. Habukren kinong pathai kubor ha gajan mit jong ka khat new trik mentau banai kinong tre jong ka State Bank of India ki beron ha ki seng beper jong kinong tre ki bateri ha ki bank bekentup yu convenient jong ka All India Bank Officers Confederation Meghalaya State Unit bat u state secretary upa wan rap lang mauro upa Davis ling do bat ki wedi kinong kit kam kilepen bana bah kini ki arsngi kini snok tilang bat kecing ki habarok kwe kari ban penbore ke sorkar ban pen urlong ye kecing dawa jong ki kimat ki bakham kong san ne ki khat artli ki mat jing dawa ki kentup ye kecing dawa ban thungkam ha ki jaka balat habarok ki bank ki baha opok kecing kmi jong ke sorkar namar kumba kalong menta kalong kecing duk nong ka bakrawi ki samlawat kam namar kecing bum thung bujli ha ki jaka balat kentup nadu ki officer ki clerk ki pion bat ki cleaner Sakawi kamat kabakam kongsan kadi halor kejing dawa ban penteri kamno ye kisngi penong teri ha ki bank tang san sngi ha ka shitayo. Kejing penkiu ya kejing siu ha ka por bikinong teri ki syong thait no na ka kam ka beletip kum ka gratuity na ka arpolak syaka arpusan lak tingkat. Sakawi pakejing dawa ka long ru ban omdon kejing muslia ha kejing teri kam jung ki bank na ki we ki bor ki banabar. Kejing ki ka baar sengi lenter ban penlong de kini kinong teri jong ki bank kan long bet da kejing sange teri kam da bakhang kerdap bet barok ki bank ki bahap apok ke sorkar bat ha kini ki ar sengi la delut pisah ha ki ATM ru enam don ban nit tap pisah ha ki ATM. Ki staff jungi ki bodon ako ka clerical bat ka sub staff nila duna light pro prapersen ngatai gadi ga sin menungkong ba kinyo smo ba kat bedang mi snem ha jaka bedang kampun ki nong tre ni nang duna hagini ki suppose nem nila pli di ki hajar tali ki branch na ngam kerantang sipang koi ga bank na dei prohot ki bank sorkar nila pli di ki spa di ki hajar tali ki branch ladi ban kampun ki nong tre Hendrai ni pat nadu arjar khatlai hadu arjar arpusal gani ga suppose nem nila duna lai pro prapersen arjar khatlai ngi don total ni don pralak prapunrio sospa khnai phungut ki nong tre naga pralak prapunrio haka arjar arpusal kala hiar sakat new lak sopunrio katamut kala duna kumbal prapersen haka juga porpat ki ni ki public sector bank ki private bank ni ki bank shimet maki pat nadu arjar khatlai hadu arjar arpusal kila kiu aspa 100% ki nongtre maki arjar khatlai ki don arlak arpukhandai shispa arpusamut ki nongtre haka suppose nem ki nongtre jumti kila kiu sika pralak sopundriu sanspa laipo tamut kala tam ku madrula aspa 100% increase dikani ka pen iba ki bank sorkar ki ba kham ya kendo bat ki paiba managasni ki ba shakri ki paiba kat bedang isni ki nang ko bani ba kila duna ki staff apa ki duna ki staff na ban shakri paiba narong kata pat jaj bangi nang duna hi ki staff jungi ki batre po bank ro katu pressure uwe brio ulah pentre ka kam jong angut ki brio de kata ro kadang bani ini kabu ini ke jinge te mentap kata kadai na kalian jong ni ba ngila duna ki staff ngila jinjar bani tre katu ku work pressure kala kamjur kata ya ka jingko jingkya jungi kata artat saya ka mental health jungi bagi dawa kata hakmat jungi ngibu wa kongsan ne de ya ka bangin yo recruitment kambon bat ka 5D banking te ban kan kambana kata IT kene hai ba Davis ling do ideri John convener jong ka UFU jong state jungi bat ru general secretary jong ka IPOC convener jong ka UFU galong ka seng jong bro ki union jong ka bank mo kidon ki union ki jong ki officer kidon ki union jong ki ni ki clerical staff ni apo bank ni don ki union arbanta ki we ki di ki union jong ki officer kidon ki union jong ki ni ki clerical staff but ki ni ki grade D staff of chi khot pion ne ki messenger ki we ki state government te ngi ka tublang profit ki union jong ka ni ka region ni dei po jong ka UFU di kumbala kredi bawanra balik bangia don kini ki program bangia kejingnya ki jungi kipun ki mat bangia dawa mengi andai ba kongson do nongkong e ka bangia dawa mengi ka dei ba kejing thungkam habang
habro ar ki category haki officer but yaki clerical but yaki sub staff mutini ki beyond Kenya ki group D mong ki group D ki ki department balai ni ong panggani ka recruitment balai ba satrang ya isni kini ki staff jungi khamtam ya ki clerical but kini ki group D ne kini ki sub staff kadang duna thì cái này cái chính đuna dùng cái này cái staff cái phần này cái bộ ini cái chính này cũng cái nông tre bang bangin yo ban sakri bai cái baju because ni đây benta dùng cái này cái bank sarkar public sector bank cái này cái bank sarkar thì ni sakri ya berapa cái baju nadu ba hespa hadu bodoh do thì habang ni duna cái staff ni yo ban sakri kumban cuai nuksa nadu arjar khatlai hadu arjar arpusau